Te kumno borok perlog PEIT ni pedang sobai pi ha kane ka channel kane ka video kadai SHAPHANG u Remdesivir Dawai Inject na Bynta u coronavirus. Te lashna ya uni dawai daka GILEAD company ha USA America. Ha USA ka FDA lani ka Food Drug and Administration kala menjur kum u dawai emergency ban penun kam ban ya le persya ya u COVID-19. But ha Japan ru kumju. Ha India pan ka sorkar India kadang ya kren bat ki company dawai baper khnang ba ki la ban yo ya ki license na kaniga GILEAD company bat bakin la ban shna hapo India ru kumju. Te la penun kam mensha ban ya le persya ya u SARS laniga severe acute respiratory syndrome bat ka MERS lanikum ka Middle East respiratory syndrome. Kat kum ka GILEAD company kila ong ba uyarap ban penduna ya ke jingkta jong new virus kamtam lada ai kam kloi hapor badang susdang yo ya u coronavirus lani haki early stages. Tang ba la ban ai ya u new dawai tang ya kitu kiba shtomjur. Te ka ei ka mechanism jong new dawai new dawai un block ya u RNA polymerase jong u coronavirus knang ba unum sapriang shushu ha kamet jong u nongpang COVID-19. Te ka clinical trials ha ka Remdesivir clinical trials la shem ya u new dawai daka company GILEAD hapor ba kiwat ya u dawai na Bynta u hepatitis C. Ha ka clinical trials bala penlong ha USA ha u benai ya yong la tes ha kumba shi ha jarngut ki nongpang coronavirus ha kaba ki don arteli ki group ha ka group A ki dei ki bala inject da u dawai Remdesivir. Te ha ka group B pan ki claim ai. Te la shemba ki nongpang COVID-19 ki bala yo jing sumar na uni u dawai ki kam yo ya ka jing kwaj kam kloi ban ki wei ki bom ai da uni u dawai. Kata ga dei ki ba yo ya uni u dawai ki yo ya ka jing kwaj tang hapo khat wei sngi. Bad ki wei ki bom yo ya uni dawai pat ki kwaj hadin arteo. Kamud ka jing per ka dei kumba sausngi. Lani lipopercent ban penkloi ban penyo ya ka jing kwaj jing kya. Ka jing ya pat ka dei pra percent hakiba yo ya u dawai lani haka group A. Bad hakibum yo pat ka dei katwei percent. Kadang kambun haka group kaba kim yo ya uni u dawai. Te kat kum ki scientist pan ki ong ba ka bhaban penun kam ya uni u dawai bat ki wei pat ki dawai khnang ba unla ban tri kam kham bha shushu pat ban penduna ya ka resistance lane ka jingale persya na u coronavirus. Hadu menta ki Oxford ha ki scientist ha Oxford pan ki ong ba uni u dawai ushu pinstead ban pen yo ya ka jingko jingkya umpat day setia utau dawai ban yo ya kata ka 100% cure. Te tanggat ni kendian shkwa ya tu fi shang uni dawai. Kubli shibun.